Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing, but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, pan riway kandai pran. Ka Jingshna Jonga Meghalaya Urban Development Authority ya ka parking lot hakli yodo ban pensuk yagi nong nya kali gi bawan kit yagi nong thiet nong pet na kaleng gi district Jonga Rilom Khasi ba Jaintia kala ban ka khtem jongi nong le kam sniu namar baki don ki mala balashna hakani ka parking lot ki ba om shimla pendon kam satya bat ki ba dum tliu wat hakapor mensngi menshai yagani lalap Haka jingle jurip lang yaga yodo balalam khmat dau Chief Executive Member Jonga Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im rengkat ka jing senran lang jong u Additional Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District uba Ronnie Walang u Sector Officer uba lami khmat na ka office jong u Superintendent of Police na ka office jong ka Hima Melim balami khmat dau im bat ki menteri Bat kontop ru ya ki rang ba shnong jong ki shnong ki bakir saudong ya ga yodo ka balong ka kat khayi ka ba he tam ha ga ni ka jela bat ka ba juthanem da ki nong lech nong wan bat ki nong thiet nong pet ha ga jing ya kren bat ki lat pathai ku bor u ba panyaj ulaya thu bala batha ya ki officer ki ba mi khmat nagatnat penroi sor jong ka sarkar jela ban shimkhia halor ka parking lot ka ba don hakli yo na ga banta ka jing sngan jong ki nong nya kali bat ki nong lech yo lech hat Ka jing jurip yakani ka yo kalong ru halor ka jing khu jing suba bat ka jing sngan jong ki paj ba namar ka jing jelei shaba palat ka jing kharoi jong ki nong di drop ki ba pen kala sop dung ya ki nong le yo le hat ha yo do habangi phai ya ka habai di ba ka public security but safety ngila yo iki jing complain la ni ki jing ujor ki babun Naki riu paj ba, naki nong leit nong wan, naki shnong ru kumju. Haka bide bak ka jing bom isngan shu ban wan ban rung hangap hayo do. Te kadau kalong baki don ki jaka ki ba le se kin long ki jaka ba la ban ri tengen ki nong le kam sneu. Habangi page mene hang te po clear yo ka parking muda. Ngilap ba hang tu po parking ka don southly ki mala. Ki ba ai parking ye ki kali. Kidon ki mala ki bom ilong shu bandrung dap dak kti dap ki jabo bat kajing dum jong tu jaka wat men singi men shairu long kum ha kapor mit te kum kini ki jaka le si ki atrak ki kam sneu ki kringi ki kam sneu bat ikinong le kam sneu tam bangi phai ka jing e jong ka social long bat kari khasi menta habede jing kerni jong drugs tengi i bangi sokhya ka ni ki khna samla ki bangat akum kini ki jing e bateng ladang impet lang nakaliang jungi kum ka council kum ka district administration kum sarkar syai kin poi kini ki samla ki be ki jungi ki parado prasnam ki jungi namar ta kadau da jing sokhya ngiwan ngila khotru ye ki official na kemuda mene yong da kumno hapo kashibanai albanai dei ban wengno ikini jing e hang te po parking lot muda kamut dei ban wanra ka jing shai ki proper lighting sangtai hapo parking Kenang berkinong rung nong mi ki park kali kinong late nong wan hapo yoru kinam dan kanunu jing sha lutie jing sha tu sha them te bat ya kani nakaliang ki official jong kemuda mene kila penpau ba keladon ka project menta ka bakentup haka smart city project jong Shillong bat sian on sa pentrekam no ekata nadu benai September ni benai banwan tingi sukumen baka sarkar ka shimthia bat ka namar bakate ka parking lot muda hang te pokri yo kamde ka jingpet jong hima kamde ka jingpet jong ka council ka hap jingpet jong ka urban affairs bat ya kaniru nakaliang ka government kala shimkhia bat kani ka parking jong ka muda kadon hasnda bat ka yodu te ki babun ki kam sneu le se ki commit lani ki le ki kam sneu na po mot kran ki le pet chatai ki le ki kam sneu na po nang ni na po yodu ki le pet chati chapo them yo molong
meneru ngila don ke inspection hang tipo junction jong ke yo molong bat ngila kentu malapha ya u sector officer ban bu pulit no hang tu po junction kenang bakinong le kam sneu kinam yo ban pet chati shepo them yo molong ki basa kini ki khal motor te nga snow ba ngi sokhya bedi kas public safety security ka ba arpan habedi ba kani ngi syam ba bun ba ki jaka ki ba wat ha jingpet jong ka hima jingpet jong council kim don shu ya ki street light ki babiang kim don shu ya ki CCTV ki babiang kila don teng ki CCTV ha ka por baladep ri menta baro kila kem long function shu ya kani ngila discuss but ia men charge jong market di congress but ia men charge development iba kanas social ngin sepenbet ba nakal yang jungi link ba ka 15 finance commission grant ngin la ban lei e ban wan ra biang ka jing shngan hapo yo lingba ka jing bu jungi yakini ki solar street lights but ki lightings ki babiang but kumju ru ban install ki CCTV hang ne po area jong ka yo do ka government ka don la ki jong ki kendon ban pendekam ngi thu ba kan ran la di ka government ki parking lot kam di ka basuk se kaman power kani katai ka jing duna staff kan ki hab ban outsource kendai ka jing outsource jong ki pat ke di bendan rengkat ki kendon kan kam de ben shu outsource thli sudah klemdan ki jing betha klemdan ki kendon ki babiang te habai bakani gan tho nakaliang jungi sha director jong ka urban affairs kumjuru sha kamuda ba da kumnu yakini ki bla IT ki parking lot ki de ben kendon ka khui ka suba di ka wei te ka bat kumjuru kani ka parking ki wan kini ki kali ki tok haru nasha bar state ki yang hangtai bat baru kitu ki jabo jong dok ha ka tuai lut sini sha room ka balak sta pat wat ya ka jingpet jong ka hima meliem te kum kini ki ingin happen shimkhia kam dei ka jingkhut jing suba tang bangin internet abang ipet saudong sukun aba khut suba ngia kwat yakhia kata kan ka bangi don kam ha ka health conscious jungi ne ka health issues ka jungi ka bangi kwa ban penlong le si ki breu ki jap breu khasi jungi ru ki ba khoi bersuba bat ban kot ban khia kata hi kan long ka jap breu bersuba habidi bakani nakaliang council haki jaka jong kini ki area yodo jaka jong ka dis council ngin le nakaliang jungi ngin implement nakaliang jungi ban bu ki street light proper lightings bat kumju ki CCTV te habidi bat kini ki area jong ka municipal muda nganam la ban keren than ya kata ngila tang ban shu ajing mut yaki bakin penthmai no ikini ki yo kini ki CCTV but lighting pi ngila pentip yo sector of sermne nak police department ban kambu brio hakini ki junction khnang badadon manu ba pertal si kilong kemene ki klung khna ne ki kintai brio ne ki samla ki rangba ki besha tu sikin perta mut ladadon ki police lagi don ki police im lala ban kem no le bangim dan brio utu brio lalai te nakan yang jungi lingba haka mensingi mensyai ngila ban kem le si kita ki brio lingba kini CCTV batiwe tingin nakan yang jungi ngin kit khia ba khamtam ngi yo EM market ru ba kit khia menta ba kawai na project jungi ban penbha shisha ban kentiu khamtam kriti du store bangi don ye kayo lajong kayo tenrai kadi kayo do mo na i men chat su i la trishtom bhai kata teng ngim artatien bangin dayo jing trelang sabat ki pai ba kani ga jing tumu ba bha jungi in la ban penodlo